Hublai pi baro fin kendit benriu haden bapi la yos ngeu yakne khobor namar ka khobor hi kalongkumne uwei ubriu ula shongkurim yala ka jong ka khun jong u henmen uba khamrit jong u kene ka jingjia kalajia ha ka jilla Bihar udai ubriu ubala shongkurim ya ka khun jong u henmen barit jong u udai u Sakil Ahmed Usakil Ahmed ula ong ba nadu ba lakhlat no u henmen barit jong u ulari ya ka khun jong u henmen barit jong u Usakil Ahmed ula ong ba u ij bha ya ka khun jong u henmen barit jong u bat la bat im klem maka habalapoi shaka jing shongkurim jong ketega samla kenthe Usakil Ahmed ula shongkurim ya ka klem da khain snap ya ka im lang salang Usakil Ahmed ula ong ba ngalapan shan perengba ya ka khun jong u henmen barit jonga kumta ngan shongkurim ya karu nga ij bha ya ka kene ka khubor kamlong ka babha ya ka imlang salang wala ka taru nga kwa ban ethu iphi ba tang kitu ki briu ki ba le ya kum kine ki kam ki bam don snam ka khli chongki